One, two, three, and action. One more. Te phi la sngew kumno mynta? Mynta te phi bun palat shini mo pha wanrah. Bun ni psia mo pha kit lam shinian. Mut sei noh ta la dep sei don. Ka drip la lut ka bilar. Ka drip mynta noh amun dih hi noh. Amun chi dih hi noh la thait. Te ni nong ap. Ni pyrsa ap hi kiaw sno na slang hi la ïoh pang kiaw. Check ba dei sha ni. Pyrsa am peit sa net. Uf, mi. Ti kejap ba jong. Oh, pau i tama pyrsa te. Ngar ngan i pyrsa. Ta, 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 ta. Ïoh pyrsa peit sa. Peit sa, ïoh pyrsa shu kum ini ta hak ti kejap jong kiaw. Wow. Te don bok jam noh. Te don bok jam noh. Mo kiaw. Te. Pyrsa. Te mynta ka sngi nga wan peit ïa Steffi, te la thiah pang hangne. Dang dep operation. Dang dep operation. Te jan mih artat tharai. La ka dang taïew phi la thiah. Pyrsa la ka dang taïew i kiaw. Kumba ar shi taïew, shi taïew tam dei kiaw. Kumta hi nga ïohsngew. Ta te. La ktah jur hi tharai. Oh, sa apple. Sa apple. Leit pat thied ïa pyrsa kein, pyrsa. Oi, oi. Leit pynthied, leit pynthied sa apple kiaw. Ai da kiaw, ai da pisa mar kiaw da ïoh pisa in sa jam te. Donkam so. Ai da pisa ïa kiaw jong ai jam. Em, mynta ka pisa te ka kren briew te mo. Ai noh da sa apple kam lait kren briew. Sa thied lade noh ngi. Ha pyrsa. Pynthied aïu ïa kiaw. Khublei shibun. 5000 la dap em. Ha, la dap hi kiaw. Katu dei tang bai sha ma. Ka bai ja sa ai la sha. To biang biang. My name is John. This is the rap song for you.